Tension flared at the Khadc's Autonomous District Council as hundreds of residents of Hima Langrin under the banner of Seng Samla Hima Langrin laid siege to the council's headquarters in a strong show of protest against the reinstatement of suspended chieftain Nangtay Syiem. The protesters converged at the KHADC premises demanding the immediate revocation of the council's decision to restore Syiem as the chieftain. As the crowd attempted to enter the council complex, KHADC enforcement personnel swiftly sealed the main gate, triggering a brief face-off between security personnel and demonstrators. The situation turned tense as the gate was nearly breached before officials managed to bring the situation under control. In an effort to defuse the standoff, KHADC Chief Executive Member held parleys with a delegation of the protesters. During the closed-door meeting, the delegation strongly pressed for the immediate removal of the reinstated Syiem and raised several concerns over the council's decision. However, the talks ended inconclusively with no breakthrough reported. Speaking to reporters after the meeting, the protest leaders issued a 15-day ultimatum to the KHADC to rescind the reinstatement order. They warned that failure to act within the stipulated period would compel them to intensify their agitation by launching an indefinite hunger strike outside the KHADC office until their demands are met. Nakaliang jong Syiem dekat berkeisi kila khot yang kila elam bangin ya syong perkat hapo tinggal kene sibun kimat abai de perkejujur kejugi ke banadu kesem arjar bulai ban donru sibun pat kiwe ki komplain ki bangin ada penbu hagini kisni ki balada berkumjo tinggal keren ya kejuk kamat chapang ka jingthong biang ka council ya unong tai sing Syiem ku mustim barang ba jong kahima Ilapan pau mune bana kaliang jongi kum kikun ki ajar jo Hima dan lele ru am pat niai teng mengenai persya barangim laru pun peliang bau nong tai sing Syiem pun teng biang penlong usim pun sensyar jong Hima ka jongi ilapan sengai kata bana kaliang jo isi dekat bu Syiem ilaong bayam menta gim patla pun pulih tadi ban bijit pinek biang ki file amar ka jirban jo ka file pat ka poru kala long kirki dana kaliang ka jongki Ilapan porangi berkilap taruh lagi don kalenti pengenlet kino kibenta kesyong hangi berkesyong karai kejong paiba jong kun wajar jong Hima kata kedai kebangi ngila yakil mene buat Syiem ilapan singai uru ba laki isi pamenta kamla banwangi apa ka khasan singi bumta nakale ka jongi sastin pat ukun wajar jong Hima Langrin inwan hang ne bangsya tangan taradu pakai isi kan ai yangi yang kijebab ke pasai kata kadai kejis bensiau ka jongi haka isi karena kale ka jong Syiem uksemla abat ai yang kijebab taradu penkur kejing keren kejebab ke bangiyo hi kalong ba yang menta ompat la ban ai karai taradu pana kale yang jong Syiem bat ka edisi kan yo ban pule biang yang ki file nang ne sakmat kata kadai ke bangiyo bat ka jing dawa ka jongi ke klemla ban urlong namar bakal council ke klemla ban ai ke jebab ketum ke jepan ke jongi harena kaleng ke jongi kila bopor apa ke khasan sengi bagi dai ban jebab lem kumta mar biang ke jeke jong pajba ukur ajar jong kinsi pat ye ke tinjam bangin ya nak kelenti kepada yang ini kidon sibun kelenti ngin sampai karai perkara hi kalong kebakado kasyang apa ba lara apa ba wong bangin tie ang ne ta ada begini ya karai inawan be hang ne apa ka khasan si bangin tie ang ne ta ada baka ke cherisi kan ai ka jebab hangi ukun wajar jo ka Hima Langrin ngimla bang syong klikti bat himla aru bang yo jibat skill ka jongi kata kare ka jebab ka jongi khasan si mar be ka jingi ke ka jongi bat fi ka isi kata kare ka jibat skill ka jonga hakane ka por ka bamenta ban penrem jur ya kan ka jingle ban ka jing khai do khala jong ka KHADC ya ki pat ba jong ka Hima Langrin namar nadu kasnam ar hajar ar polai ngila dawa ba ka KHADC kan wen mardor ya unang tasting Syiem ubak kamri kenti ya ka Hima Langrin namar baru si kata
Hima Langrin kalong Hima kabasyong suk syong san bat barok ki jingmi jing jong Hima kadai baik sia Hima Langrin henrei mentapat nadu balawan une Syiem nanti ulah lesam 100% nak kadai jingmi jong Hima namar kata halor jong kaneka nongrim kabang nyi kum ki khon dihajar nyi das ngau khia hadu kata namar nyi la du ia la jong ka hong ha ka bau ni Syiem nam tei ulakam ya ka ni ka kendau kum kari kenti jong ka kami ka jong u bat kaba nakaliam jong ni Syiem nam tei Syiem la sya syu yang nyi kum ki pai ba nong syong snong jong ka Hima Langrin ban long kum ki khot jong ka dorbar Hima ki bala kan jok khat prasnem kan ni ka jingle jong uni Syiem nang tei ka pau chai bau la pen khan ya ka riti ya ka hok jong yi kum ki pai ba jong ka Hima Langrin daya lor jong ka ni ka dau ni persyak jur ya Syiem nang tei ba undang syong biang ha ka syuki kum Syiem tian rei ka bas ngau sri kalong ba ka SDC kam Syiem la syak skor yang i kum ki khon ki hajar hoj ha ka snam ar hajar pulai la suspend yu na ka kam kum Syiem ba pura jong ka Hima Langrin tian rei hadin balawan ka ni ka eksekutif jong hapo ka jingalam jong ka WPP la thong biang balari istit biang ya ukum Syiem bapura kani ka jingle jong ka KSDC ni das ngau si hadu ka data kum ki khon ki hajar ha ka jing sicha ka jing perta jong ka WPP ha kini ki snam ki berlek no man ong bangi wan ra ya ka jing sicha ka bakut ka jing sicha ka basupa tian re kani ka jingle jong ki menta kalong ba ka kham ka bamsap ka bangpong ka kham palat ka jong ki ban ki naga benta jong Syiem bat naga benta jong ka executive committee baru kuai bagi dai ban perkhat ye ki kentin ki ba pipi la kren ha ki tu ki snam ki balai nak baru bat pila kular ha ki ba bagi luang jata ke parti ke ijat benreu